khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Acting Lyngdoh jong ka kur Paliar Mawkyrda Laikpoh Laikynthei, u Bah Phaiborlin Paliar, u la wan shakhmat mynta ka sngi ka 20 tarik u Nailar 2024 na ka bynta ban pynshai halor ki kynrum kynram bad ki jingshah thombor jong ka ïing ka sem jong u kiba la jia ha kine ki khyndiat sngi kiba la dep. Haba ïakren bad ki nongthoh khubor ha Shillong Press Club, na ka liang u Bah Phaiborlin u la pynshai halor ki jingkynnoh pyrshah ïa u kiba ong ba u la phah khang khyrdep ïa ka ïew. Ha kaba na ka liang jong u u la pynshai ba u khlem kren ïa kine kiei kiei bad u la dawa na u trai jong kawei na ki YouTube channel ïa kaba la ai kyrteng Mei Rilo ba un pan map noh hapoh shi taïew lyngba ki lad pathai khubor halor ki jingkynnoh ki bym don nongrim. Ha kajuh ka por na ka liang u Bah Phaiborlin u la maham ruh ïa u trai jong kane ka YouTube channel ba lada um lah ban pan map hapoh shi taïew, na ka liang jong u um banse ban mudui da ka ejahar sha ki bor jong ka aiñ. Haba batai bniah halor ki jingshisha, na ka liang u Bah Phaiborlin, Acting Lyngdoh jong ka kur Paliar Mawkyrda Laikpoh Laikynthei, u la pyni ïa ki sabut lyngba ka dulir kaba la shon muhor ha u snem 1878 da u Late Borsing Syiem, u Syiem barim jong ka Hima Langrin, ban pynshisha ïa ka jinglong trai jong ka kur Paliar Mawkyrda Laikpoh Laikynthei ïa ka ri Lyngdoh kur Paliar Mawkyrda Kpoh Bah. U Bah Phaiborlin u la ong ruh ba katkum ka dulir la pynshisha ba ka khyndew ka dei kaba la hiar pateng bad ka dei kaba la mang ïa ki khun kynthei na u Ksanlang bad u Sngilang, kiba kyrteng ka Phonlang, ka Mahlang, ka Ïewphanmitlang, Paliar Mawkyrda Kpoh Bah. Bad u la ong ruh ba lada u Bah Braswell Mawpyrdoi bad ka kynhun jong u kiba dei ki nongïaleh pyrshah, lada ki don ïa ka dulir ban pynshisha, kan bha shikatdei eh ban ïasei ïa ki sakhi ban pynksan ha khmat ka ïing bishar da ka lynti bad ka rukom kaba dei. Nga ai khublei ïa phi baroh lang ba phi ïa don lang ha kane ka por. Bad ka burom kaba nyngkong nga ai sha U Blei Nongbuh Nongthaw uba la pynlong ïa nga kumne kumba nga long, bad ïa kiba ha ïing ha sem kiba ïa don lang ha kane ka por. Te ka kyrteng jong nga ka dei Phaiborlin Paliar. Nga dei ruh u Acting Lyngdoh jong ka kur Paliar Mawkyrda Laikpoh Laikynthei Kpoh Bah. Te hangne nga shu wan ban pynshai ha kaba ïadei bad ka kam ha ka 14 tarik, kaba ïadei bad ka jingjia ba wan tap u lyoh badum ïa ka ïing ka sem jong ngi, ba la shah pynpra, ba la shah pynjulor lut ki jingkhang ïit, ki ïit kali nadong shadong naduh ba ngi mih na Mawkyrwat ha ki por 2 baje ïa i kumtu, la wan ap ïa ngi hashwa ba ngin poi sha la ïing sha la shnong kumba 5 kilometer ei shwa ban poi ïing, la wan ap da ki briew bad kthong jubor ïa ngi bad bat ïa ka kali jong ngi. Hynrei ha kata ka por ngi la lait im da kaba ïap, ngi la lait im bad ngi la phet, ngi la leit sha ïing khlem da pynslem, ngi la inform sha ki police ba la don ki briew kiba ap ïa ngi ha lynti. Bad ha kata por hi na ka liang ki police ki la wan bad ki la shim khia ïa kane ka kam. Tang hadien kumtu 20 minit la wan mih ki briew ha ïing da ki spah bad ki la kerkut ïa ka ïing, ki la bom, ki la tied ïa ka ïing haduh ba la julor lut. Te nga sngew ban pynpaw ba katu ka jingjia nga pynrem jur ba phi wan ha katu ka rukom te kam ïahap kein. Nga kyrpad ruh ba ïa kitu ki paidbah, lada phi don kano kano ka personal ïa nga lane ïa ka ïing ka sem jong nga, sngewbha wan mih da ka lynti, da kino kino ki lynti peaceful, ngin ïakren, ngin ïakynbeit. Hynrei katu ka jingwan te kam ïahap, ka long ka buh jingma hadien habud kein, ka long ka jingïadei ruh kam sngewtynnat. Te nga ha katu ka jingjia la don shibun ki media kiba la mih ban pynrem ïa ngi, ban pynksan ïa ngi. Hynrei kata ai ba ka aiñ kan ïaid da ka jong ka kamram. Hynrei nga kwah ban pynpaw hangne ïa kawei ka channel, ka Mary Lum channel, kaba la ong ba na ka liang jong nga, nga khang dam, nga la don kata ka jingthmu ban khang ïa ka ïew. Te na ka liang jong nga ngam don kano kano ka kot, ngam don kano kano ka kyntien kaba nga ong, kaba nga kren ban khang ïa ka ïew. Te nga kyrpad ïa une u trai channel jong ka Mary Lum Channel u dei ban pan map ha ki press. Ngan ai por ïa u kumba shi taïew. Lada um dei ba um wan pan map ngan hap ïaid da ka FIR pyrshah ïa u bad ïa ka channel jong u. Ngan shu pyni hangne ïa kata ka jingkren jong u khnang ba phin ïashai. Te na ka liang jong phi, phi ong kumno halor kane? Ka ïew ka khang noh. Te ka la dei kuri. Kane ka jingïaduman ïew. Te une u Phaiborlin u ong na ba nangne shakhmat ka ïew ka khang noh. Te na ka liang jong phi, phi ong kumno halor kane? Kata ka dei ka jingkren jong une u trai channel. Mynno nga ong ïa kata bad hangno bad kano ka official letter kaba nga la ai ha ki district council ne hangno ba ngan khang ïa ka ïew. Na ka liang jong nga ngam don kano kano ka comment ban khang ïa ka ïew ne ban plie ïa ka ïew, hynrei ka la dep register naduh mynshuwa, ai ba ka ïew kan ïaid kumba ka long. Hynrei ka dei ban ïaid ha kata ka lynti ba ki nongshong ïew bad ki nonglum musur bad ki trai ïew kin ïa burom kylliang iwei ïa iwei. Mynne sngi ba ki ong ba kane ka jingjia 14 tarik u hap ban kit khlieh u syiem. Nga ngam don ei ei ban comment halor ka jingïadei jong ki bad u syiem. Hynrei nga nga ong tang kumne ba ka jingjia 14 tarik ha ïing jong ngi ha Nongdiloin, ym donkam ban da hap kynnoh ha u syiem, hynrei u Braswell, ki nongïalam jong kito ki paidbah, ki paidbhur kiba wan ban pynjot ïa ka ïing ka sem, nga kyntu ha ka bor ka aiñ ba yn shim khia ïa u Braswell bad u Spider bad u Aibiang Pyrkhat bad u Stop Hanli, kiba dei kita ki nongïalam jong ki, ba ki dei ban phla hok ïa ka jingshisha. Namar naduh ban sa jia katu ruh ngi la ïoh ïa ki phone call ba ki la long pre-plan ban wan hiar thma ïa ka ïing jong ngi. Te nga kyrpad ïa ka bor jong ka aiñ ba kan shim khia halor ba dei bad katu. Bad u la ong mynnin ha ka dorbar ba ka jingjied bad jied ïa nga kum u acting Lyngdoh la shu jied tang katto katne ngut. Nga pynshai hangne ba ka jingjied ïa nga kum u acting Lyngdoh la rai da ka dorbar ha ka 16 tarik July 2024. Mar shu ïoh ïa katu ka shithi ba la pynduh bad la weng ïa u Stop Hanli na ka kam Lyngdoh. Hynrei ka dorbar kaba la ïalum ba la pynïaid da u Rocky Fila Paliar, Secretary Kur Paliar Mawkyrda Laikpoh Laikynthei, kaba la pynlong ha Nongdiloin. Ka dorbar kur ka la jied bad ka la i biang ïa nga ba ngan long biang kum u acting Lyngdoh jong ka kur ban ïalam ïa ka kur khnang ba ngin lah ban pynshisha ïa ka nongrim. Te ka dorbar kaba 16 tarik bnai July 2024 ka la jied biang ïa nga kum u acting Lyngdoh. Ngi la phah copy ïa kane sha u EM in charge Elaka to the Executive Committee KHADC Shillong bad sha u Secretary to the Executive Committee KHADC Shillong. Bad ban jied ïa nga kum u Lyngdoh ba pura, o kum u acting Lyngdoh tad haduh ba u syiem bad ka dorbar ki lah ban pynpeit ban jied katkum ka riti dustur. Ki nongjied ïa nga kum u acting ki don haduh 692 ngut ki nongjied ïa nga kum u acting Lyngdoh. Hynrei kiba jied ïa uta uba ki pan ma ki, nga sngew ba kumba 300 ne 400. U syiem u peit beit ba mano ba majority kein ban jied ïa u Lyngdoh lane ïa u acting Lyngdoh. Hynrei ha jingshisha kine ki Sangleiñ bad Mawpyrdoi lei kim don hok hi ruh ban long acting Lyngdoh lane ban long Lyngdoh. Bad kim don hok hi ruh ban kam trai ïa ka khyndew paliar ri Lyngdoh jong ngi. Namar katkum ka dulir kaba nga pyni mynne, dei hok tang kiba kha, kiba hiar, kiba pun na ka Phanlang, dei hok tang kiba kha, kiba hiar, kiba pun na ka Phanlang, ka Malang, ka Ïawmit Phanlang. Tang shipara. Dei tang kita kiba lah ban long trai, dei tang kita kiba lah ban hiar pateng long Lyngdoh, dei tang kita kiba lah ban ïoh kynti ïa kane ka khyndew ri Lyngdoh la ki don hangno hangno.